Complex Nehu. Ki khubor ki babnya ke Executive Committee jongka KHADC minta kasni kalau ong bak Delimitation Committee kadai ban Pyndep ban penwandur biang ya ki Hapoh teli constituency jongka Council Hapoh ka hendriu benai balabu. Usembut Chief Executive Member jongka KHADC uba pencengan NCM ulaya thu hakinong pathai khubor baka committee kadai ban Pyndep ya ki Kamram jongka Hapoh kapor balabu watla kila bandon ki jingkerpat nagishnong ki thau ki bamshim lala banwan yashim benta haki jingelang patba lani ki public hearing. Katkum ke jingya thu jong u kamlong ka badai na ka benta ka committee ban pan por biang sashisen da ka ba benrap bawat lada day na kinu ki dawru ka committee ka day ban wan ra no kloy kat bala ya ki kai pot jongka kanuma ban long ba again and again ban pan extension kita tahu masuk bala kunu ka day kam ki bakin Pyndep pot nai la da don ki fresh up ya te iman agaleng jongka uskatri jongka isu komiti tho sha DCA iman na DCA ki tho tan ha is council district tingila advice ki bakin tho lang sha ki Eastern West, South West, berkumjuru sya Ribohoi district.